Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MDC jong ka Mawkhar Pynthor u Bah PN Syiem, ha ka 8 tarik u bnai Ïaïong 2022, u la leit ai ïa ki solar light sha ka shnong Pynthor Bah bad ka shnong Lumshyiap, ha ka jingïakynduh bad ki nongkitkam jong ka shnong Pynthor Bah ha ka jingjurip hynne ka sngi, u la bhah sa 8 lak tyngka ïa ka shnong Pynthor Bah ban pynbha ïa ka phyllaw bad ka ïing dorbar. Te kane ka dei shi bynta iwei na i jingïarap MDC ba ju don kata ka jinglong concern jingkit la mynta ka shnong bad ruh jingïaid ryngkat ryngkat ni ka committee. Te kane ka por ka pdiang sngewbha ïa phi lang ïa baroh ka don ni ka committee. Te ka dei ka por, ka dei ka por exam. Ki khynnah ki bun ki members dini lehse ki dang hap ïoh school iwei, plus traffic jam. Ngi nang ïakynduh shuh shuh ngi shakhmat. Oh. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi bad kane ka jingai sngewbha ka jong phi. Ngi da pdiang da kaba sngewnguh ba ngi nang kitbok kitrwiang ba phi nang ïoh ka jingkit ka jingkhiah kane ka khlaiñ ka shai. Ngi la shakri phi nang ni. Ini jingïalang ba la shong sha kot kaki. Te ba la shong ba shong ta bud ki mat khot sha committee ki shong la wan. Te kano na ka jaka kum sha ka shong ba shong ha ni ba MDC ba MDC kum ju khot committee ka ba la ni la ni. Da ka por sha ka por ni ba MDC ni long hi MDC ba jia. Kit ba ni shong jiki ba jingïalang ba shong. Ha kaba ha kane step ni shong na jang ïa ki 10 tylli ki solar light. Pun 10 ka maw khyndiat. Ïa ka jingïadon bynta ring ba MDC ma ha ba ka dorbar shnong ha kine ki por kiba ba ki MDC ki long ba na ka liang jong ngi la ju wan ai ka jingïarap ba ki scheme ba ngi la ïoh ba khot ka long 20,10,300 tyngka. Ïa kaba ka dorbar shnong ngi la ban ïoh ban pathai ka long 13 lak tyngka, ïa kaba ngi la trei trei 5 lak. Kaba sah mynta ka long ïa ba ngi peit ïa ki hall ki ïoh ki 8 lak tyngka. Sanction order ngi la ïoh, order ngi la ïoh, ki sang ki pathai. Te 13,10,000 ka dei kaba scheme ba ka dei na ki. Nga pynpaw jingsngewkmen ïa ka kyntien pdiang jong u rangbah shnong ka jingdei ba kane ka program kaba rit kaba ngi ïoh ban pynbeit ïa ka step. Kumba long u secretary shnong, ha ngan ruh ba nga la long kum u MDC. La pyrshang katba lah ban ai kti kamon kti kadiang ban ïatrei lang bad ki shnong. Ha jingpyrshang ïa barit kumba la ong secretary mo, la poi sha ki 26 lak tang. Plus bad ki solar street light kiba ngi sa ai mynta ka sngi 10 tylli ki long 25 tylli ki solar street light. La long sha ka jingkyrkhu ïa ka shnong hi baroh kawei. Khamtam ki jaka sor kiba kum kine hapoh Pynthor Umkhrah, ki don lehse ki jaka kiba kham long kyndong kiba donkam ïa ka jingshai. Kaban ïada na kaba bun ki jingsniew lehse nga lah ban ong ki khynnah kiba shong lad ki kawei. Nga sngew ba kine ki solar street light ki long ka jingkyrkhu na bynta jong phi ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te nga ngeit skhem ba kumba la ong rangbah shnong nga nang bteng ïa ka jingïatrei lang bad phi. La ka long ha kano kano ka bynta jong ka jingshakri. Hooid ngi sngewthuh ba kumba 8 lak tam lehse ngin ïoh ban ïa ka tam pynbha ïa kane ka hall. Namar ba ka don ka jingjaw um nangtei. Te nga tharai ba kane ruh lehse kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka shnong jong phi. Te kane ka nongkren shibun kiei kiei nga sngew shibun ïa phi ki rangbah ba pynlait ba nang ka step ban ïa don ka kane ka program lehse kaba ngi ïoh ban hand over ïa ki solar street light sha phi ka shnong. Bad sha nga tharai u long contractor un ïoh ban install ïa kine ki solar street light sa 10 tylli bad baroh ka la long 25. Biang sa 10 tylli kine ki solar street light kaban long na ka bynta ban buh ha ki dong ki lad jong ka shnong bad ngi skhem ba kane ka long ka jingmyntoi. Lah ban ai ngi kiba bun ki jingdonkam ha kane ka shnong. Ha kane ka sngi kine ki solar light ne phin ong ha ka liang ki surok ki nala ki ngi la ïoh bun ki jingdonkam na ka liang jong MDC la leh shibun ki na bynta jong ngi. Te ngim don ei ban ai ei ngi shu ai ka jingkyrkhu kyrdoh ngi nang ïoh ka met ka sait ka khlaiñ. Ngi nang lah ban trei kham bha shuh ngi nang lah ban ai shuh shuh ki bun ki jingdonkam kiba ngi kum ka shnong ngi donkam. Namar ki dang bun ki jingduna hapoh ka shnong lada ngi phai te ba ngin ïakren ïa kata te ngim lah ba ngin mynta ngin sa nang ïa peit kiei ba nangne na mat ngi ngin sa ïa peit kiei ba ngi donkam ba. Kum la ong da u rangbah shnong, hooid kum nongshong shnong ruh jong ka shnong Lumshyiap. La pyrshang katba lah na ka bynta ban ïatreilang bad ka shnong ha kiba bun ki bynta. Kumba la ong rangbah shnong, nga pyrshang ban ai mo ïa ka ïingdong hapoh Langkading A, kaba mynta nga sdang ban tei shai shai. Te ngi sngewtynnat ba ka shnong ka la dang itynnad, ka dang phuh dang ping. Ka jingdon jong kane ka ïing shnong hangne ha khmat surok, ryngkat ki stall ba don hapoh ka ïing shnong ruh ka la nang pyniphuh ïa ka shnong. Te ha ïing ka Chandmari ruh ngi la nang leh ïa ka public toilet, la nang renovate, nang pynbeit itynnad ïa katei. Kumba ong ïa ka don bun kiwei kiwei kiba nga donkam ban ïarap na ka shnong. Te na ka liang jong nga kum u MDC pyrshang katba lah. Hooid, ïa kane ka kam ruh kumba la thoh sha u MP Ma Vincent H Pala. Te na ka liang jong nga ka shnong, na ka liang jong nga kum u MDC ngan sa discuss bad i ban pynkynmaw ha kane kane ka indoor cum multipurpose stadium hapoh Lumshyiap. Ka long ka jingshisha ba ka pynthor pynrah jong ngi baroh kawei bad khamtam ruh ka Lumshyiap jong ngi. Haduh mynta ngim pat don ki playground kiba biang na ka bynta ki khun samla. Ngim pat don ki indoor stadium na ka bynta ki samla. Ngi dang long sahdien ha kaba bun ki bynta. Te na ka liang jong nga u MDC, ryngkat ka jingtreilang ka shnong, ngin pyrshang katba lah ïa ka ban convince u MP na ka bynta kane ka indoor cum multipurpose stadium jong ka Lumshyiap.